ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka Jingdawa jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Hanyo Trip United Awakening Movement ha ka pratrik urumpang arzar arpuway kala ajing Kyrshan ka bapura ya ka Jingdawa jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ka badawa ya ka sarkar jala bakade Pynhiar no mardor ya ka jingshim khajna na ka petrol bat diesel ka balakta hadu kata-kata ya ka kamay ka ji jong kitray bat kinongnya kali bat kumjuru ya kipaj ba nong syong kali. U Presiden Jong Keseng uba Gilbert Karaswai habayakran bat ka Batisi TV ulaong. Balada ka sarkar kamla ban punduna ya ka khajna jong ka petrol bat diesel hagini ki khendiat sngi kaseng kan sayasno akti lang bat ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles hapo ka jingilam jong uba wandon bok jarwa bat hagajo ka por kaseng kala penram jorru ya ka sarkar jilna halor ka jingsay ya ki bosaw ban pen kamay tang hasor shalong kat bakale klet pat shakishnong nong kendong ni penpau ya ka jing snow sik bajur hadin bang yoi baka jala ka jongi kadan hapne ke jinge hapne ke jinge ki joki nongnya kali kamai te naliak seng ka jongi ni ai ka jing Kyrshan ka bapura ya ka jinge ki jong ka joint action committee jong ka seng jong ki nongnya kali kamai po ka jala ka jongi hapo ka jilam jong ba wan lambok jerwa ubade charman jong ka joint action committee naliak ka seng ka jongi ni ai ka jing Kyrshan bapura ya ka akan hun ka ba mi syakman ban pelong gi ki hang tayo ba ada hagini kindiat sengi rukum jo dan nilai keseng ka jongi ngikirpat ya ka sarkar bakadai bar simkia mardor yang akam kelbakta ya ka jingi kumolong mentah kelakta lut adu kinong kendong adu asoru maka jingdon jongi kali bomdon jongi kali kamai ka jing sengi kamai kali te haju apor nilai keseng ngiken kento ya menteri nang ba jong sarkar jela konrap sangma kum jo ru ya sembut menteri nang ba person tensong ba kin simkia yang akam ban khot ya kreno ya kada senjuk kinongnya kali kamai ban wanra agamit ke jingkran kenang ban pelat no ban haju kapor ya kada jinge ban haju apor dalam jeni kesen ni kenturu ya ka sarkar bagade Pynhiar no mardor ya kada khajna ka ba long sewa palat ya khajna jo diesel ba petrol ke bakta sisa nandu kinong belas ni kinongnya kali kamai kitrai kali kamai ipai ba nong lek nong wan kinong song yo bat ya barohi wat kinong tray office ru naling jungi kaseng ngim sunya habru ya ga jingle jong sarkar kembalong menin ngi bang sarkar kelak Pynhiar no ya na ka tu Jingdawa jungi dia kenhun ban arfinka ka jingle jong sarkar ka pausai ba ka datang ka insol lane ka jingbom banyo ba nya ka jeki jungi dia nya kali dan jungi kaseng minum pedang hiru delele gini artega nomor kolong tik kumbang kikon kiam ni syu ai de mit bat pen no yaki te naleng jungi ru nginom pedang bat ngisi meni sejam balada sarkar kamla ban Pynhiar ya gani gador ya khajna jong petrol bat ya gador jong petrol bat diesel hagi kediat singi ngisa simi senjam meni kendo yakini ka asosiat jungi nya kali man pernah sendon ki jiki ki bakame